พีบารอนักดูดัชนเคนดรชลองกับเดียงสุภาพีชกนิกโปรแกรมกจงีกับ Health Essentials กับปัจจุบันลามยพียกิพังกิบดีฮัลโหลกับกอดกับเขียที่กุมตาหากนิกปอร์งินยกเรนฮัลโหลกับพังงิดอนคัมยกิจิงบามอมยาดูมายกนิกพังลาวันลำดัก World Health Organization บันรักเฮยกสงี No Tobacco Day กับปัจจุบันมันลาวสเนมหากไลฟ์เวทเรกุจมังที่กุมตากิบันยชิมมันตาหากนิกโปรแกรมบัดงี้มันตาอีลองยาอีดร. Lana Lingdo Nombri อีบดีอี State Nodal Officer จงกา National Tobacco Control Program จากเมฆาลายาบัดยาอีดร. Davlin L. Nongrum อีบดีอี Oncologist จงกา Civil Hospital ชลองที่ฮัชวาเป็นยินสดังยังนิกจิงกรันกจงีตัวยินเป็ดชวายังนิกคลิปปิ้งที่ปาร์ลอกนี่สดังหน่อยกันนี่ก็จริงๆเครนจุงีบัดอีดร. Lana บัดอีดร. Nongrum คุลิชบุนดร. บัดพิลายดันลังบัดงี้ฮันนี่กับโปรแกรมมันตาที่ก็จริงๆก็เลยกับบันนิกงอ่ะกว่าบันก็เลยพี่ดร. Lana ก็กตากับ World No Tobacco Day บัดบัลเลงีรักเฮกันนี่ก็สิ่งกันนี่กับ World No Tobacco Day กับบังองฮับพี่มันตาkari-kari kasi kaba kongsan bah hadu kata ata hakali tanah jongka kot kakiamo ti kani ka World Tobacco kamde eta hakajala jungi Meghalaya lani kamde ta hakari India ro handre kari kasi kabangi rakhe da ka partai hibar ka wishi telub badya kani ka singiru labbu kerpang da kani ka World Health Organization dan dei ti bangi asdang ya kani unda do snam si hajar kandai spa prapuhnyo te balai ba penbi ya kani kasi World No Tobacco Day ka jing penbi ya kani kasi kalong ba ha ka partai hibar ko we ke kalong bang ui kalong ba kala ban palat kini ki jing shitam ki jing yap ki baper pat ngal ese ngal abat ong kita ki jing yap bat ki jing shitam ru ki ki bagi dang la bangin kiar preventable diseases preventable deaths pe no ni tobacco no ni duma kan ti ki pen bo khna ya kani kasi kalong ko ban pen kendit bedriau bat ban pen kan mau ya ki pai ba pro si telup ka partai ya ka jing sniu jong undi uduma ula ban dei ha kono ka duru handai depan bi da kani kasi ka bukar pang kalong ban pen kan mau ki briau ya syapang kini ki jing sniu ki jong uduma bat ru ban pen kan mau si ki briau pang ka jing yap jong undi uduma bat ban pen kan mau si ki briau ru ki ai ki jing mentoi ka bang yo ladang ngim dan gajing malian niu duma kan lani ubawan hang no kodur te ba gajing yap ro klabon palat ni perkhat mo tang ha ka parthai bak rawai ni ong hadu kanu million chu ki yap tang da ka banta gajing bam niu duma te kanu ru ki bam ru ki yo tang bi dan hajan jong kini ki ba di you secret ru ini te kane kala along ka bangi si khot ne ka health concern Neka daw ka ba kalapan kuslay ya katana jaka koi ka khiata ka ngi rakhi ka ni ban pen kan ma ba ka dong ka ba koridor hado ka ta ka te Dr. Lana phila ban batai ngi mo halor ka phang pedeng mo ba ka World Health Organization ka bu asngo ha ka state jungi ngi don la ka jong hi ka phang pedeng phila ban batai halor kata te kan ni ka jing si sha ngi bot ba ya kan ni ka phang pedeng ne ka ba ka bu ka World Health Organization ka
Ti komentau senam kibo kembang ong dak ketin nang weni we need food not tobacco. But haka ketin ka jongi ngila ong idon kam ya ke jingbam ya Duma. Ti habangi pej pada ngi menjur ya kata ka pang pada ngi kibo kita ro. Hendrai ngi habangi pej pada ya ka jela ka jongi ne. Ngam ong bagi beri ekin yap tangan kata kat bikin don kam mo ban yai paj ba. Ban ong bangi tangan ngi don kam ya ka bam ne. Hendrai ngi bengi sim haka liang bangi i ba kini ka jingkhia jong ka jing hitam la de ka jingkhia jong ka jing melien ya ka jing bam ka jong ni Duma la ni bandi mo Duma hakari ka jing ka along palat tinggi pen per no ya ka pangken dat la ni la amon ong pen bi da ka ni ka sub team ka biki ong dai ngi ai no da ka ngan ong da ka ten pareng mo my Meghalaya tobacco free Meghalaya haka bangin hak banya le hitam bangin pelong ya ka jela ka jongi ka jela ka ban light lot ya ka na Duma ban ong ban light pada amde etah ka jing melien ka jong phi jing melien ka jong an ka jing melien jong no ban pendon kam Duma hande ban ong baka jela hi kan light Duma ka mot ba kamariang ro kan light nya ka tedem secret kan light nya ka jing sha abret pathar mo drong secret nistai ban kini ki jaka ba ki lej pej ka sum ha ki briru kan long ka ba khoj ngin ring men sim ro ka ba ler ka ba khoj pengi ka nong ngiran ki wa do ki mo ki ba khoj ki ba shai kadar ngim kwa ai ki to bro kin snil mo la ne kin ngam ki jabo ki jaban nang ta ngim kwa ro ba ki bri kin rap kin riang kom ba dei se ki ki jela mo ki rap ki riang bon ha ya kin ka ya Duma ne ki cultivate ni si ong te ka bon ka dieng la ne ka klau ka batap ru ka snil lut ken haba phi rap ya Duma dei ti na takadaw ka habang ya pej ba ya ka jela jongi bingi sngo ban kam pe sngo ya ha ban ong ba tobacco free Meghalaya la ne ka jela ka ban laj na Duma kanang ba naman ngi haka jing pendan kam Duma ngi long sakmat haka ri bro ko wai pala da idi jela ibarit ru ka jing pendan kam ka jing tan Duma ngi long sakmat ba haka ri India bro ko wai how Duma ba kelanyo Duma sla bangi syabam deki khaini ki rajaro ngilong sakmat ba hakari India tingi ko ban pen hiar ya kata ka percentage ma jong jing pendon kam yo ni Duma tingi ko ban long ta ka don't mess with my Meghalaya wat dum penjabo ya ka jela ka jongi Kublish bun doktor te doktor nongrum kan phai na pachapi mo ki jing ma ya ka kot ka khia na ka jing penon kam ya ki cigarette ne kinu ki jat Duma bangin yaken halor ka jing ma jong Duma dai te kibun ki jing ta ka kot ka khia mo i doktor lana ru ila kren halor kata te Duma hi kumba ila ong ma ide udei bahaga ketin parangi ong ba the largest preventable cause of disease lani of cancer mo largest preventable mur ke ka ba la bangin kiarte naka jingpang jing stem de udaw jang kata te ke health hazards na Duma hilaban ong habangi kren kelong ba ki cause many kini ki chronic disease kan mur ki jingpang ki ba kibala bandon hakamet kaphat ka jingi te kiwe na kita kiba ngala bansu kan hang ne kabangi tip kawe kabangi ongka COPD ani ka chronic obstructive pulmonary disease kita ri bakta ya ki doktor ki jingi nang ta ki lung infection kabangi ongki pneumonia ro nang ta ki kiwe kum ka jingpen ya ki thiet snam mo ya ki thiet snam kabawan ra engi ya ki jingpang kabangi ongki stroke kabalong very common kan hang ni ha kane kari ka jongiru ti kaba ngakwa ban kham ban khia pat kalong ka jingta ya jong Duma hi ka dei ha kaliang joka cancer ka jingpang cancer ne ka jingpang bampong kabalong krni bha ha kas jela ka jongiru kata ka dei ka ka ba ngidei ban smuthu ba kani ka jingpang bampong hi ha ka jela ka jongiru kabalong very common but ka burden jong kani ka jingpang ha ka jela jongiru kalong very high ti bangin yakren halor kani kalong ba kumbanga ngatrai hang tiha civil hospital ngiyo baki cancer cases kat banang mi kisnam de kinang bon ti
watang hakini ki hakashi snem ngiyo ba kidon ki cancer cases hado kila man ko hado khatsan spa ki new cancer cases mut ki cancer cases ki bathamai te kanika cancer burden nakadaw jong tobacco lani Duma hi kalong ke ka ba ngi ngok khia pha longa jing wan jong ka cancer ken na uni Duma hi te nata kadaw ba ngi ngadon lang hangni bangin ya ai kata ka awareness yaki brio ba uni Duma hi ude health hazard nakabenta ka kot ka khya jong iket College bun Dr. Nongrum to Dr. Lanangan Pai Biang Shapi ki program ne ki activities mo banaka liang ke sarkar ka le hak benta ban sapriang jingtep halor kanika World No Tobacco Day ti yakanika World No Tobacco Day ka bangi ong nei tengah la ban ong ka ade ka agenda ka ba khia do ka ta bangi pe bangi ka sarkar ka jingi ka shim khia ba ya kani te ka bangi gile benta ka long ba ngira sedang no shwa bangin ben kendet bedria bat pen sung tho yaki khna skol shwa te sarkar bat tanat ka koi ka khia ane ka education department ne ki pulit ne ki yeng ki sem ne ki mikpang yo ya kata ka jing Donkam ha ka bang ni habban sedang bat pen sung tho shwa na do bikidang rit khna te ka bangi le ka long ba ngi ya snok tilang no shwa bat kan ka education department bat ki school barohai te mentang ila pelong kaba kongsan ki bikin le mo pelong mandatory kini ki school bi school mentang idon ki school kumba khatsa hajar tam ha ka jalla ka jongi ti we school iha ban le ayu ki ha ban pelong ya ki di rally ke ha ka bakin pen bana pa ba ki di school ke kira ya ki slogan kira ya ki da tho mo ki kot la ki kang da ka sur ka jongi ru tongi nya de persya Duma tongin ya bu penyap bau kumni kumtai tinggi sedang ban pen song thu ban penrung hakane ka jungmut jungi khna ba uni Duma ubasniu ni pendan kami ki khna ro bakin long kum kinong ra khwor ke kinong ra aktien syaka community syaka pajba sya yo syahat mo bakin pen saprang ya ka khwor ba uni Duma ubasniu tigini ki khna ki ya ki di rallies kai mata te ka klam le dei ba ki le tang sisni ningila sedang hina do uni ubenai mehi sedang menangi pelong ibu asyik benai te kiat ki skol kiat ki rallies te mdei tang bagi le rally kata de ka wei shwa ka bangi pha yaki bat sak wei pada ki hab ban le ta ka signature campaign kai te kini kena ibe piwe kena ala kum no ro khat phra tali ki jing san lan ki signature campaign ki pha ban san ha ki pai ba kai kila mdei ki me ki pa kila mdei ki nong de kwai de Duma kila bandi ki basya ya ilti na kinong di dukan ki bahai basam bakin yarap la miki bakin ai men sem bakin penkular kan bakin nom pen kieu ya ka de ki jing throw la ne pen yarap ki khna bakin throw yo ni jing pang uni jing ba bu ba sniu ha do kata ta te ki khna ngi sem bakidang lung kidang khna ki ba biang tam bakin ra ka ni ka khubor takada ku sarkar ka penlong ki bakin dei bakin raktin dakar rally bak signature campaign bakin ya pai ba bet kin preng ka khubor tiki ha ban le te le sing ala ban ong bai pi haru menta ka klimat ka pangarang keren mentaru la palat hinyo hajar siteng teli ki skul kila ya ban penapa ba kan haman la ka kendong ka kensrat ka jela ka jongi ken bat lembat kino hikai om baki ya tang dalade handai kino hikai ru shwa bakin le ka ne ka program ru ngila ai training iki 3000 kino hikai kila le ka training ma ni hau April bangi penlong iki kumno bakin penya ya ka ne ka jing pen sapriang kini khubor bar kumno baki na kin ya rally namar kino hikai ki ban lam lenti de ngisem ngam kino ki video se bikila share bun ki khna ki alap kila bat ka mic kila pan apa iba fin iki dong shong ro ne ki boy ki sete se garu hills se baki pen sapriang ka khubor tingi su kermen baki bahe ki bla su ho ken minjor bat ken pediang ken baki layat pen priang khubor da ki khna school fi tingi bangi ke go jing tumu api tobacco free megalaya kamot ngin rat ng khong bat num dan uban sedang ukhana onnum sedang ban kta yang Duma kan ha kono ko doro tiki ha ban le kita
te doktor kum lana kum mencu om yang mo hatu kum ka sarkar phidon ni ki program e bakham long kerpang la ni ki kenja competition ni e ban IMC mi khna ken ban shimbanta ka ni ka namta ka ni ka world no tobacco di e hỏi ni le ngan ong e pi hangi hingi khen ba iwi pi wi khna ibla shimbanta ne ya ka ni ka world no tobacco di ngi la khel ba kla di kinong job wat kinong hikai ru kat ki bela ale menta ki bela yarap ki bela alam linti syakmat moi ki kena ngi khenye bi kila adil pa kinong job henrei what happening kita ki baro ru kini ki naduk ka block level naduk ka district level naduk ka state level ru kanang ban penslo ki ban I'm same ban appreciate mo ya ke bakila ale raingen ai ki khusnam ki ngan ai ki trophies ya ki baki kum ta mo ban ai mesti ki bela kham le bha e ne kan dan hi mo ki bela kham le bha bani ki wei handrei ngasngo baki ki di ki nong job sudai ke tamangin ai ki awards ye ki di ki khna kai te da lor ta ki ni khna ru yo ye ki colleges ru ki di ki college ru mata ngasngo tanat ban oi phi ba wat ki NSS ru ki la le ani ki la pan pa ba ki khna college ru ki kila shimbenta bha hakane ka world tobacco day nang ta ki pulit ru ka police department ru ka shimbenta bha shi bon nang ka benta ban le yakane ban rakhi yakane ka world tobacco day ki pulit be kile da ka bai ka dor le se ngan sampatai kham sibet ne phi ko abangan batai mentar ngan batai be ki pulit kile ayu ki ba ki ban rakhi yakane kan ti phila an batai nan doktor baki ki department mo ki dia hakane ka benta tikini ki pulit mo ka police department pada ki de ki wei ne ki komisi ono ki lang ki resort himo ya kane ka program la ne ya kane ka thwa ka bangi ya le ne ti kum ki pulit be ki bri ki ba ka department ke babat ya ka bor ti kanu ka jing pen khenya ka an dai hakatu ka them ne hakanu ru mo ka jing yap ka pen masaru bat bor hi pulit ne temen ta pada like no na kini kena skol syukhen ko mi ki bela he ki bela sunday ki bela ngamba kata ka jing bam duma di duma tingi ai bos ki pulit ha baki penon kam ya ka an ka bangi khot ka cigarettes and other tobacco product act ar hajar lai tiki pulit be ki le ken ki section i we ko ki le cha plus bajar ki le cha yo ki le cha hat ki dan ku na ye ki badi cigarette ki cha ka pa ba te di ki dan ku na ki pa pada ka jing tip chingi bi kila dan ko na mo lai ngot sa ngot si spangot ar spangot ki ai ki report chingi ti ki dan ko na ban mentar ngata ki le ba hiru na ka benta ban rakhi ya kini ti ki le dan ko na ru ye ki nong de ki bade ha jan ki school mo ki bade ki bali de ki lai spa phut nai ha saudong ya ka school ye ki turu ki le weng ye ki tu ki dukan bagi bade ye ki duma ki ho ngisha ban ki de ki jing bam ni dalap bagi di ki duma hajan ki school ki bandan kuna te ya kini ki le ban ki asdang he ban le bha kini ki pulen ru police department ki la nang le kini ki but ngasngo bhashi bon ru ba ka district administration ma wa na du ki deputy commissioners ki ru ki la nong ki la pej mat ki la plit bhai ka khmat ki jo ki da pej ki da budden ya ka ke bangi ki le ki ya ka ni ka jing ya rat khong ya ka ni ka jing karni jo ka jing de ka jing ba mi duma te kum ta ki college ki le ki school ki le te ka kini ki police ki le nang ta ki doctors ru ini ki doctors komentaro mata pro shi benahi ngil ai ki ka ni ka jing kit kle pakin le chaman laki jaka mo ki kendong ki kensot ki jaka ki pa ba la mende hayo ha hat ru ki le ya ka screening bar ha kapor bi ki le screening oral health screening ki le screen do ja bar o ki breo ki pe ki don em ki jing stone ki breo teng ki le kalet mo te shabar sha no kendong bi ki pathar ba ka ni ka jing belen ki pe ke yo don ka jing mi ha ka sentur ka ki la ka biang ne kla don jing thutru ngili le ki screening but ki pen phreng ru ya ta ka khubor tingan ko ong no la long no man la ka tanat gila ya simbenta hi ken ya ka ne ban rakhi ya ka ne ka si but man kan ong no bar nginum pen kot hi tang mata ka long man ka si hi ken le ta ma ki kham le bon man ta ubanai ban pen kendet ban ri ki
bak kan. Kalong ke was ma doktor ya kajing terli jong baro ki department mo ban rat tingkong ya kanika. La long no kajing pang hi mo. Kajing pang. Kal along kajing beli no la de kajing pang. Right. Te doktor nong rum ngan phai na pat pi mo pila ong manage pang kanika jing pang cancer mo wa pila kran khendiat mo pang kania. Te ka kajing kali jong kalong ba hakano kerukom ba kajing penon kam ya unu jat Duma kan penlong ne kan penmi ya kanika jing pang cancer. Pi u tobacco la ni uduman dei te udon haka ka ni ki jinkle na ni ki chemicals ka bangi ong mo ki ba ki long carcinogenic ta kamut ki jinkle haka ki bala ban penyo ya ka jingpang cancer kan te kat kum ki studies ki la lab ba hau Duma hi ki don kumba nreu hajar hadu hinyo hajar kita ki chemicals dei but ka International Agency of Research on Cancer ka IARC klalap ba ki don kumbahan riu pau hadu hinyo pau teli kita ki chemicals ki bala pentikna ba ki laban penlong ya ka cancer ti kawai na kita kabangan sujer keteng ki long ki polycyclic aromatic hydrocarbons nang ta ki N-nitrosamines te nang ta ki benzene te but ethyl oxide kumta ki bon ki jai kita ki chemicals dei ki ba bon pha kana ki jinkle jong Duma ki ba penlong ba ki bala banwan rai ka jingpang cancer ke te doktor ki pat mo kita ki dakishin mo ba lada ki nu ki breu ki ba yo e kane ka cancer mo kum ki dakishin ki ba ki nyo i to yo nu nong pang dei u ba yo cancer te ki la bandon shibun kita gidak kishin mo te bangan chu batay hang ne kalong ba kanu ka jing at hakamet mo kala bandai haka rendang lane kala bandai haka shadem lane haka kepo ne ka kejat haka do ko benta jo kamet kinu ki jing at ki ba kham tam e ki bam pang ka ban ya kani ki jing at ki bam da pang mo namar bon sien hi ngilap ya ki nong pang ki jongi ki sej ogi ni ong balai ba phim wan kham kloi ki sej ogi ba kita ki jing at ki dei ki bam pang kim pen thot yang ni dei tang bang ko ban hang ni balong kinu ki jing at ha ka met ke jong phi ki bam pang mo ki bam pen wet ya phi hre phi dei ban husiar ki namar ki la ban dei ki jing pang cancer mo te ka baar ka long kanu ka dak jing mong ha ka ktien ni ha ka do ka met jo jong phi ka ba lada phi la di dawai ru kanang he kanang mong kam jam shu dei pihak ban husiar kom kita ru kidak kishin ki ba pidei ban wan pentip syaki doktor bangin yo ban test yaki mo kanang bangin pentikna ba kidei ni em ki jingpang cancer ni kidei ki jat jingpang ru kawai pat kalong ba kajat kajing jerho ka ba la ne bun sngi mo te la ne bun sngi teng perkhat ba kala bandai kata ka TB ru ngila atlet test TB ru tang ba kam de ka TB te kataru kala pandai ka jingpang cancer ka balang long ka cancer naka syadem neki doktor kala ban clear ru bat ka senam mo ki wei pat kalong ba kila bandon kini ki kajing lej penchi ru tapi lej penchi ru teng ka clear bat ka senam mo teng ki perkhat ba ka ditang ka so jendong tang ba ka ba kane shine ka wan chiwan bon sin ya ban perkhat ba o kala bandon ka jingma kum ki cancer jong ka plang penchi dan ni ka cancer jong ka plakun kala ban ki kum tamo te ki wei pat ki long ba kajing the snam ru hakikin thai mo kajing the snam ka ba wan hapdeng kajing poi banai dan ni haki bala kila kut ka poi banai ru tang ba ki don kajing the snam kom kita ru ki de ki science jong ki cancer kan hoi te kumba phila omo de ki spang kita ki dakishin mo ki pat ki jat cancer doctor mo kita ki ba la an penmi na kajing di ni ki secret ani Duma kan Duma hi ukta ya cancer borok shirin yang dangala ban batai ken tang ba takada ka kadi ka kata ka jing ban khia ka jongi te ba Duma hi ulong ba ubakta bha ya ka cancer mo ti bon sen ngi ju perkhat ba ka jing di Duma ka penwan ngi tang ya ka lung cancer namar bon nangi ngi osngo tang kata ding di Duma ka de ka lung cancer tang ba amdei tang kata mo ka jing di Duma la ne ka jing bam ya kiwi jat Duma ru ka pen
kilalong proven pa kadon ka association ka bangi ong bat uduma balga cancer hakiwe ki benta jong ka cancer kawai kada balong hakanika oral cavity lanika ketien te haka ka benta jong ka rendang ru te ka ba ngilaban ong ka throat cancer mo ka haka ketien nong wei te nang tapat ka lung cancer kawai te nang ta ka cancer jong ki kidneys ru mo te ka cancer jong ki sni ru ka colon ba rectum bangi ong cancer jong ka plang penchi ru tinang ta ka cancer jong ka pla khon ru te ka cancer ka kala banwan ka cancer ru wat kum ka cancer ka bangi ong ka leukemia mo ka blood cancer haki khilung ru te ka cancer ka tobacco hi lani uduma ukta ya ngila ban ong baro si benta jo ka met kan kala ban penlong cancer umte tang ka lung cancer te baro si benta jo ka met mo long social case mo doktor dengi perkat kini kata ya jing million mo ya jing penon kam kini duma gila an penlong sibun jat ke jing pang dei hoi te doktor lanangan phai yang sepi mo kumba pila batai manage pang ke jing simbenta jing ki kena school mo ha kini ka campaign jing pi pilan batai ngi ki jat awareness pat ke ba PI shiki kena school ne shiki college tika awareness bangilet yum ni ka kabangilet kini ki school baca ki college ini kini ki ju hi ia kabangi keren yaki nengkong kalong neng tak kau kiai baka jing belian ia ke jing bam ju rumah kaya lam sekai ki jing pang pong hi bi serkai barha kabakut kari ke tobacco kills kata kadai ka khubor kabangi ong bejeki la long hakanu kanu kaduru ngi pen ai kata ka awareness kini ke jing pen ken mau ba jeki kena lani ki rang ba ki no hikai ru ka ju hi ba uduma open yap ula bende ha kanu ka dor di open yap ti ha ka ju ka poru ngi pen ken mau kini ki awareness bingi le ru ngi thu iki ba ki don ki an ru ki ba te la kam ki brio ba ka ya ka mon so bha ka jong ubrio kapaki le ne ki di duma hi kadi kamon ka subha ka jung handrai lada kata kamon subha ka ki le ki bri be kam dei ban kata ki we kumbang adi undi secret we orang ba plus bajar ubayang hajan uru uyo alang yu tu tedam secret te ka tu bre kalong kapan ma kan si we ka yo ka second hand smoke tu ubadi secret pada hayeng ru dan sebadan ki khunrit mo ki papar hamadan ki baya jenis tairu yo ya kata third hand smoke ka baki ki ong tema ki par mo kini ki jakle jong secret ni ki bit ki shuki jetting ti as it kini khna abaki par ki la yo ba makin ki ba mi na u secret ong ini ki bon ki chemicals ki ba ya ha ba kata jing pang mo pampong ki ti kita ki ai ki awareness ki kimi ki pa tangi ki school mo yaki kimi ki paru kimdei ban sim kabu bakin om gini di secret pathar hayeng hakamrak thia hakamrak sangkai ki haban perkhat lagi khonret yaki lok ki khon ki joki takiwan rungkai ki beri hayeng rumal asmar katadam secret kom gini ki awareness bat ngi kenduru yaki khon ki joki yaki ni khna school badal ki lab ki kimi ki pari ki men ki para bi ki le hayeng ki di banyara bat bakin ong gani ki subha wat num le hayeng wanum di secret hayeng wanum bam duma hayeng tingi persang ban pensung thu iki khna ikani ba ki don ki anru ti ki badan ki kimi le ki bade wai dong ki bade secret chabar mo ki dukan ki baret ni oi ki khon la phiri ki khon jo ki be ya lab ki kimi ki pa ki de ki wai dong la ni ki phashong ya phi bande bun ki be ki pa la de ki ya kalang ki phashong di ki khon bande la de ki pha de ki khon ban thet handrai kadon berka ai ka kam chir khai mo ho ni dan ko na ki pudet ki dan ko na ki arspa tangka hadu arspa tangka ba ki de kita re kadon chu ta ka we ba ki jing dan ko na ka ba kham kata ka ha phapo ka Juvenile Justice Act ya kata dingi lap ki ni ki ba le kum ne nai ki hap sha set phatok news na ta ki khot ka Juvenile Justice Act na bat ka pisa silak pun ha ban dan ko na silak ki haban dan guna bat news nam ha ka phatok bat mla ru ban le jamin niki pela jamin niki kum kita ngi ai ban pensung thu iki na am dai ko ki tim thu ki don ki ai ru kan
tinggi ai kita ki awareness kum kita ni yai pen kan mau nak kapor kan sepang kini ti bat kamlong ru ka ba filapang ru kamlong ka ba tat ka kta ya kapla tengkamo jong ka sarkar ne ka jong la jong ne ka lut kan ka ki resources jong ka state bar kha ki lut ni ai ka awareness kan ye ki beriu be ki di men sung thu ya kata te doktor ngatharai ngin hapan sange shipwa re gani gajing kran jungi bangin pet khindia gani clipping bat ngin se wan phai biang ngin se stang biang ngin teng biang gani gajing kran jungi te parlok nginya teng biang ye kani gajing kran jungi bat i doktor lana bat i doktor nongrum te doktor lana ngan phai biang shipi mo ngi ji osngoi phang chapang kini ki foreign cigarettes bat ki cigarette ne ri jungi mo philan batai gajing per apdeng kini ki foreign cigarettes bat kini ki cigarette ba mi ha ka ri jungi begini ka kidan ki ki bang ala mat kidan ki jia per bat kidan ki dan ki jia per ka ba nikong kalau bang dan ka jia per kalong ba ka jing snio ka ri ka ju hi udi usikra ubawan nasha eru udi ubasnio ubasna hagari india ru udi ubasnio kata de ka ba ka de ka jia sriem mo re ka jia per pade haka padeng kini ki secret ki papoy na ki bi jela ki ri foreign cigarettes ki bangi ong na sa Myanmar na sa More na sa Burma na kalang ki poy ni kum ki foreign cigarettes pakini cigarettes ki secret ki ba ki di ipai ba sini kalong ba kini ki cigarettes ki ba wana sa bane ni foreign cigarettes kim don ya kini ki kim don ya ki kini ki bakin penhon te ya ki kendon babu daka tanat jang ko kya kawin ki kendon kalong ba ha undi u secret kai ka woi ba ngisna ka ni hari india ne kani ka sarkar india ka bu ba lakum noru prapusan persen na ka tu kas paket senduk ne di bendon ka tu ka dur ka imate ka bangi khot ka pictorial warning kadi ka bangi ong kadi ka warning gan pictorial warnings kadi ban don gan ha ka tu ka song secret kanang bakan lokan penting iki beriu pakin num belian kan man ba mi Duma ho wala ka tangi i ki ba mi mo ki bri ki bat be handai ka tu ka de ka we ni ki mat ki ba ki haban pendep kan te hagi ni foreign cigarettes kim don kata shu ai da ka dor ka itanat ha ka sendok ki de pasar kam to te saka we bade kam don bade ka ni ka labeling ru kan kim label ba ye ki to mi si ka packaging labeling pat ka pictorial warning skim don ni ki ai cigarette ki shu
shalan be ken chani sha ri jungi na shawi shawi ru shalan ki di tu kom ya ka tu pada ka tanak ka koi ka khia ka jungi ri dangi yo yakini kom hagini ki tayo ngadang wan phi de ki spa tali ki senduk bayo ngi ban kem na ki customs ma ki customs ki ban kem ti ngi ha ban pathang no ki ri ki foreign cigarettes ba kem ya ha bat ki kendon babu ka tanat jong ka koi ka khia ba pha na ka sarkar keme ka te kom ye ki tu ka de ka ka jing pher hare ka jing bom ya pher bre ka jing sneu ko ka ka ju hi ke te halor ka ni bre halor ka ni ka phang bre kini ki karkhana mo karkhana ki ba penmi ek secret pada ki nyon ba yangi bang ki angana ba phide ban te lakam bhai ki an ba ki foreign cigarettes hade ki secret ki bang isna bangi pada ki pendap ki penhundut ya ki kendon jongka tanal ka koi ka khia ngila ai kita ki pictorial warnings ngila ai ba ka packaging ka labeling ki ya tainia ban ngi halor kata ka phang kan handre ngi pada ngi khen kor ya ka jing em ngi khen kor ka tanal ka koi ka khia yang kadai kata tang bah ka bekut usikra ujong phine usikra ujong aru ka jing sneu ka ju te hakata ka ru ka ping ya ni iya kata ka jing pher bat lada hakarukom pen wandur yo tau sikan rai ha kalian ko ka khia ka long ka ju doktor phila kran mantan khandia chpang ki kharkhana mo ke doktor ki ki kendon kum katnat mo ba ki phibu yakini ki kharkhana penmi ikini ki secret kan ki ba penmi em ya ka ki kharkhana mantane ngai ka tobacco industry ka bangi ong dai kene ka tobacco industry ka don dai tementa pada kan ni ka kini baki ngoi kini karkhana ba thau sik ni ki ongi pen ketika sarkar kami kamla ban khange ki damar ba ki om baki la punhon de ya ki kendon babu ka sarkar kami te henrai ya ki daki be pada secret ke balik se ngaca batai hadian dan le se doktor nongrum in batai kidan ki ba ka sarkar kami ka khang hisendan watang ka production ka sale ka storage ki la khang persya bat ki la ban ki la penmi da ka an banum penmi ba kene ko ka karkhana ne la ne ka tobacco industry kamla aban penmi yu tau jaj secret le se in batai doktor nongrum hadian handre ye kini ki ba penmi hi mentane handre kabun ta ka jing thong ya kane ka secret cha bar kan chaki wiki jela ki thong de ka sarkar kami e kampat la ban le e kata na ki ong ka bandon ka substitute mo bakin penmi ha ka jaka jo Duma bagi thong te kalong ke e ka bang ngidang ya tainia ba halor jong kani tamah de kini ki karkhana pada kilong kumni kai ki pada ki sian kum ba ki i ngi meta bingele persa ha ka rukom ko he ba ka khrau ba kisian bah kai ki penmi ki bitanat ki dur ki dar kita ki Duma ki sikar ki ba khrang bakin kem te ba ye ki khana ken attract ye ki khana ki barang khirang san ken bakin le ya kan ka bakin shim no ken ka jing malian kai bagi le Duma te kalong ka ba ru kata rei ni bun ki kendon ngi persang hi banjale persa bakin ki tobacco industry kan Klishpun Dr. Lana, te Dr. Nongrum ngako apat pan pai shepi mo kemenengi la pila keren mo khandia chapang kita ki jingpang cancer mo be dei bami na ka jing di secret di Duma. Te Dr. kanu koru kompat ngila banyada. Ya banyada na ka jingpang cancer mo na ka jing di secret ne Duma. To. Banyada dei ka ba kongsan kalong ba lada ngimpat Yenu brio umpan pat judi Duma di bam judi secret kalong bangin ngide ban ong yeki ban penslur ki ba wat sedang ban penblian yala de ban di Duma ne di secret ne bam kanu ka jing bam khle Duma mo namar ba kilalap bat lasem haki studies mo ba way u cigarette de ala ong manage pang kitu ki chemicals ne ki jing khle ki ba long carcinogenic lalap bah way Duma udon kumba way hadu lai miligram uni carcinogen
ที่เป็นประคัดพี่กะหากะจิงka jong pi kat ba pinang penslur ya di ba pindi uduma kata kadang don ka jing maya ka jing jong pi ba pin yo ya kanika cancer mo te ya ki bam pat sedang hi bandi duma pat mlien subha bat sedang mo ka we pat kalong ba ni di man penslur ru ya ki we ba lada pi la don ha padeng ka jing mlien ba pi di duma ka don ki lat ba pi de ba pin quit no la ni pin sange no ya kata ka jing pelmien ka jong pi mo hoi ka di ki ka ba kamdi ka basuk mo ba ban sange bandi lani ban sange kata ka jing pelmien jong pi bandi duma tang ba ki don ki lat bat ki rup ki lat ki ba ngila ban yarap ban sange na kini ki jing duma ki don ki behavioral therapies ka bangi ong ki pat ki pharmacological therapies ki ba di ki dawai ru mo ti behavioral ngila ban le na ki counseling te ka baar pat na ki dawai pat ki don ki dawai ru ki bala ban yarap dan ki nicotine replacement therapy mo te ki badan ki ni ki bangi ong ki nicotine patch nicotine gums ki nicotine lozenges ki ba la ban pen duna ya kata ka jing krang kin ba pin di yau duma te ngi pen slor ba phi ban pen sange no na ya ka di ka jing di duma na mar ba ki la lap hi ba kat ba phinang sange ya ka jing di duma de hadin post ne ba pila sange ya ka jing di duma ka chance ka jong phi ba phin yo ya u cancer ya u lung cancer ka duna hado san 4% te bat lada pila pen duna ya ladi ban di ya duma te ka chance ban duna ka cancer jong ka ktin ka duna what hadin san snem ru ka duna hado san 4% te ngi i ka jing men toy jong ka jing sange no ban di ya duma kan te ka balai pat ka long ba I Dr. Lanaru ila akran chpangkini ki second hand smoke dai tingi di ban kiar ra kini ki second hand smoke la ni ka passive smoking ka bangi ong mo ide ban ong ye ki rirang ba le ni ki break ba judi duma ba kem dei ban di ha ka close up space kan la ni ha po yem te la da ki pen ru ki di ban don ka akor bakin le chabar kan mo ha ka open air bakin di duma te ngi di ban pen seluruh ye ki bakin sange ya kata ka jing duma mo te namar bakini ki harmful chemicals te kumbala ong I Dr. Lana ki sno ru ha ki jan sob jang kite ki baki pong te ngide ban tip ya kataru ba tang haka met ka jangki hande ha ki jan pong ka jangki ru te lada pi la wan phai shayeng ru pi ya kendo ya ki khon ki ti hayeng te ka shong ka jing ma ya ki khon ki ti ka jangki ru ken te ka wei pat ka long ba hot ka bam ka di ngide ban bam khlan ban bam ki so ki pai mo te ka wei pat ka exercise daily exercise mo kini ki baro ki yarap ken ban ngin kiar na ka ban yo ya ka jing pang cancer ken te doctor phila ban batai ha ka jing pher ha deng uni u cigarette mo pat kini ki vape la ni ki e cigarette to hoi te uni u e cigarette la ni u ngila ban ong ru uni u electronic nicotine delivery systems mo de u electronic nicotine delivery system te ya uni u e cigarette la introduce ha ka market house name Hajar San te ka introduce ni ka ha ka Chinese market mo te kumbala ong ha ka kerteng hi electronic nicotine delivery system mut ulong battery generated mo te ka rukam trikam ka jong u kalong limba u battery te udon la ka jong ka part te kumno u function uni u e-cigarette la ni u ends na electronic nicotine delivery system kalong ba u ba pendon kam ya tu u cigarette dei haba u tan ya u udan u wei u atomizer la ni u ba pen kluj mo ya ka wei ka liquid ka badan ha ka tuka how to cigarette dei te open kluj ya ka tuka liquid badan to ka cigarette but kan sami ka tedam kan dalam mi ka tedam te incident LED light hak ha khmut jong tu cigarette open long kum bada dapet na bar te ikum badi duma hi mo te ki ong ki don ki jing ong mo ha ka market ba ukam long safe ban ya u cigarette ki kinja tobacco products mo tang ba hidi ban kin mau ba kam long kom tamo udon kadon ka jing ma namar ba bale ha itu liquid banga ong ba don ha po jong ka de te ka jing kle ka jong ha itu liquid hi kadon high concentration jong nicotine te nicotine ka de ka addictive substance mo ka ba pen long ka addiction ka ba ngin nang di shidi ne nicotine halor jong ka tapat wala ka nicotine kam long carcinogenic tani kam la man pen long ya ka cancer hendrai ka yara ban pen long ya ka cancer mo te ka we de kata ka we pat kadon ka jing kle halor ka jong ki kita ki sweetness len ki flavoring agents kan ha itu liquid
Te hai ini flavoring agents deh. Lada kalawan haka vapor form lani haka tedem deh ka kamlong tau jing masuk yaki doktor ki jongi. Ka sop ki studies ki ong baka sop yaki niki lungs ki jongi yani ki doktor ki jongi da kita ki chemicals ki ba la ban long carcinogenic kan. Ka wei pat ka long ba ki pen ru yaki doktor ki jongi. Mo. Te kindon ki kinja particles ru ki baret ki ba la ban don hakini ki wen pipe ki ba connect ki lungs ki jungi tingim la ban ong ba ki long completely safe mo amar ba ki la ban thau jing pangru hadin habot mo te kumbai ong i Dr. Lana ba har ne hari jongi hi kila sange kila ban ya kan ni namar ba ngila ngala ong ye pi ba kadon high content of nicotine ta kamot ka addiction jong un hau ya uni u kinja cigarette mo cigarette kan long very high happening ki youth ne ki teenage te watla ki perkhat bakal long safe ban ya ki wei ki rukam cigarette henre ngi i ba ki studies ki ong ba kadan ka jingma ki lang kadan ka jingma rukum jo hi kambalong ki wei mo please pun Dr. Nongrum te Dr. Lana nga kwa an pai pheng shpi mo phila an batai ngi halor kini ki smokeless tobacco products ki kita te smokeless tobacco ting la su tu hi kum ba ka ong ka ti smokeless ko unu bompen mi tedam deh te kita kembang lagi kasih ni kau sedang Duma ke Duma selak Duma kelan Duma mithai Duma kat badai ngi kia bam lagi beriau ni tahu bom pen mit tedam udik smokeless nang ta kau bagi ni belawan badai ki bela paket pha la level pha badai kemri ki tu ki koi ni ki raja ki sikhar ki brokai kat ki bawan ha ki ki paket hi em Cuma mana sabar, jangan ni kan beri makan awan kita jadi smokeless. Hari ka just dia berkalung kaju ini. Smokeless ne smoked ne vape ne jadi kaju ini. Te doktor jiu sengomo ki ong ki dan ki beri ki ong ba ki belak kerni mo bandi cigarette ne ban ba mi kini ki jat Duma ki jat you mo tobacco ki ong ba ki syam jing ba ban sange no mo. Te pilan batai ha kanu kalat cái kalat kelenti ki ba kin le mo knang ba kin wan shu ka jing kwa kan yakini ki tobacco i hatu la ne am pat ru ban sange kan da ko iu da ki kwa lada manga ma phi le ne mo ru ngi kwa bangin yarap ki ki kwa ban kwet ne ka shong shan ning kong e ka udi ban dan si sha ka mon bun e lada dan ka mon si sha hi bun e ne ka long ka ba namar ba ka ka bangi la bangin terwa counseling lo kamu kerja selok nang tade kidan kibun ki counselors ne ki selok na ke badi drugs badi ke area ki dan ki le ki counseling tenang tu pada kom nakatana jaka ko ka khia ne kanu bungi khot kata ka tobacco cessation center ki terwa ko me kita ki therapies kan i Dr. Nongrum na ong kibun therapies ko ki nicotine replacement therapy ini kila banuan haki gums haki patches ni ko mata civil ru ngila persang ban ai ngila pha do chama ki district ru te tamngem ai pathar si ki brio ka ki bakwa iki babon ngi ai ki da ka counseling la ki kwa te kini ki nicotine replacement therapies ko mangi ong ka da kita ki patches ngi ai ngila persang la bon pha mata te ban ong bangin yo pada ya ka report baki sngo ya hab ne kam so ya hab ne kaya day ne kami day namar ki side effects kin don hi kin der kan de ki ot ke la ne ki ong ka khlan ubadi arpo li secret ni ai shu khain arpo pala jak arpo ni ai sedang do 21 mg tu ni sedang 14 mg na tu ni sedang do 7 mg utau nicotine replacement therapy patches ti kidan ki bangi ai ki ong khlan nyo ngi no long ta ngi terwa te kidan bade ki bangi ong ki brio nei ki lat ba ki le ya ka tobacco cessation kata ka de da kamon ngobha ti kidan ki ki ru de ki la palat ka jing sung so sat ni mat ki khlan ka ne ka bor par khat nei ki ka mon ngobha ko me ki ta le da ka phareng hadu na so sam khi ngi khot ayu pitep ki ba da ka mon ngobha yu sikra ngi khot cold turkey ka ji so cold turkey ni khot ni ki ba kwa ki ba ya ga jing di secret bang Duma da ka mon chung ha jong
Te ka dan ki beri ki ngidang sem ji namar pak terapi kata ka NRT ka sang lai banai pi ngin yo ka jubab dan ki di no si banai ki ongi no dan ki di amrai ki no long ngidang persang ban bot dien nama kadang long ka patmaya ka state ka jongi ti ngidang persang hi ban le and the best tobacco cessation hi tengah ong ka awareness on children mo that is the best. Ti doktor nong rum ko an thai yang shepi mo ladangi penduna mo ya kani ka jingdi secret hatu ngin duna ne em ka lukmon ong no ke chances mo bangin yo ya kani ka cancer hoi ngala ong dei pi hashwai kani ba kat bangi nang penduna de ya ka jingdi secret kat danang slam ba pila penduna hoi nang jalan ne ki pi sange sindon bandi ya u secret kata kanang bahaya kamet kapat ka jongpi namar ka chance ba pin yo cancer ki lung cancer ani kiwe ki cancer ki duna te hadin post na ba pila sange ka duna hadu 100% ka chance ba pin yo cancer kalong kata ke kat ba pinang sange kham kloi pat kham slam kata kanang bha perkat ki ba tang padang si ketengan taru ba tang po si ketane ba tang hadin si singir mo long kila ayo te ni kila kham lai ben pering ben siem kila kham duna ka ketuka sahyau kila kham duna ka ne ka tai long ka jing thai ka chadam kin mungkin do tang si singir kala yarap wa tang daki kentar kala yarap tinga sem babun ki bri ki lem ne ki ngakali pe prolog iba malian bandi yong lem no yohana fitep doktor hi yang hinyo sna hak hinyo baji mestap hakapor banga kwa ba bangan di secret yang ngapet ne ye ngale che ti iwan no te ketuka prabaji ka kandai baji imak kadi ka kenta ka ba im da thrau te ban di secret ti yang lapoi biang ka shpo baji la yang ngasungo bang ada biang ti pop la wan biang ti jisok yang ngapet biang ngadivert no ele di sha bangan le again namar kim la chu kwa man ka minute te tama imat idan ipor iba kawan ketuka jing thrau ti ki le akum tang tang ba hakabakut long ka bandon ti da ka determination na jong ka te doktor lana meneng la kran kindia chpang tu ka ande hakno ko kompat ki ekilat kilenti bangila ban report mo ko bangila ban ong lada ki jing ki kambean ki biat persya ya tu ka kotpa pe ko mentang ong ila ai bor hi pulit ne te teng unu pulit bo pri uya besar man kasi udah ulami untuk hadian pada sashpang udah uya biang ulami biang tu nong di sekret leni utu ubri uba kadang gawe kedukan ru kabala syai di mo por mangalai manga bon laisen sausen ngala persang ban fine ban dan kunai kiru ne klasange no tidak hadian pada ude biang ngai ina kali budi biang asusan kadur pas pulit ta kanu no por baki pulit kila ki yu ki don por ban le kila siwa be hakatuka dukan no tobacco no smoking kili ta hidi ki pulit ki agli ta hidi ki pulit te ka pher kai te nga ipun ki bri ru teng kila nang pha te ka social media to ko mangar ngala nang pha lam se i DSP si engong pek kani hajan chukai hajan kata uni ngala berngem bunsin umle tip kile hada kin la banyak ka no apso konta dangi itu ki jaka ki bil akham le tam le sile ngi shu report pila ban report lem sengiru sibu menta ko mo pila ban om menta pia ha plus bazar ne la ni hakajan hakano no school ko pile pila man shan pila man pa changaru ngang pa ki pulet pilong everyone is a stakeholder te doktor ki pan ki jing mo ki ba phia kandu ko ba ila ekran umne mo ki pun ki kam ki ba nakaliang ka ngat ko kia nakaliang sarkar ki la le mo ban pendu kani ka jing di suma duma di sikret ki pat ki jing ki ba phia kandu ha ka ba dei ba kani kaliang ka jing ka bangai ki bangi kandu ko long ba nang kong ni keren ba ki nong di maka jing mo jing perkhat ki karang ther ngapai ki ba di seni ki dukan mo ki kini kong mo ki ba ya di dia bon kin ong bai bangi kendoi jakpo na kani kare mo kala lenti jong kajing kamai ka livelihood ka ki am lakta ka livelihood kata ka de ko ka challenge harengi karpa ru yaki bakinum de se ki khna mo bande pathar banum dan sejan ki school kata ka de ka challenge namar ngilali ong si ong ru
pulit la libe mta hadin lai sausung kila li de biang nang ta sakawai pada kajing ki ba mdei ta mangalong barokhai ki tobacco warriors ne ki ba ya ngia kadu kolong bang ya le persap kini ki karkhana di secret ke bang ki tobacco industry di kini pada menta mdei bagi shisong klik timo ki i kat ni ka ya ka komaya ka jala ka jongi li ki kitip mdei batip ta mangama pi barokhai kitip na ka social media na ki dor kita ki i bakat ni ki kena ki ya sesurok baki yalap mo ya kene ka khubor hari kini pada kila ale no dakawai ka lenti kan ki penmi isu di ki secret ki ba itanat bat ban penbiet ya ki kena ban kumbai orang ini di electronic cigarette mo ki wan da ki dor per smarum sma tedam rumdan tikila ban di haye buat ada mangam tip kila ban khang ka nu ki Amazon kila ban khang ka nu ya ki airport ban ong ya ka jing import export je kini ki cigarette kan dia ka katar ka di ka challenge ya ka sarkar kamene ka sarkar jela je ngiru ti kita ki bang ya kendo mo tenang tade kinang bon su kijing ya ki bang ya kendo kata ka tobacco industry nang tas kini kinong manufacture ti kita ki bang ya kendo ki jing kan kin diat menang tade ki pinli awareness ki don le ki beri ki blak ham so start kin kliengi ki OPP ya pi le persya kan ni Duma ni kinong te ka revenue pada ai manu ka state ka dup ka ni kan redu uniu bapen ai ka revenue nam ta ka yo ka kot kom kita ki jing ya tainya bat ki pajba ya beri kin ong beli penduk nak soai ka jing mi ka nyu tu secret lada phidang patla ban penkhang ki pen mi ngi le tingi di ba te lada umdan le tingi umdan le ha ka yo ha ka hat ti ngini ana tingim di kin ong mta ka kita ki jing ki ba ngia kendo kan te wala kata longi persang ban pensung su ki kena kanang bala rakim dan ka demand ka supply kan duna kan Publish pun doktor te nga tharai ka tu ngila apa ya tat ka bakut jong kani ka jing kran ka jong mo te shwa pen kut doktor nongrum pidoni ki kentin khaddu mo ne ki jing tu ki ba fi kwa ban ai ki tu ki ba pet ya kani ka program ka jong to ngak kwa ban pen kan mau mo ba Duma ni tobacco udai largest preventable cause of cancer mo udai kadau jong ka cancer ka bangi ngila ban kiar mo te kumbang ala ong na duba sedang hiba ka cancer burden dani ka jingpang cancer ha ka jela ka jongi kalong very high dani ka jur bha khamtam yo cancer jong ni u food pipe ne bangi ong u esophagus mo kalong second highest lani ka ba ar ha ka state lani ha ka ri ka jongi bro ka wei te ka ni ka pen i ba ka jing trekam jong Duma ha ka jing pelong jong cancer ha ka ni ka jela ka jongi kalong ka kta bha tinga kwa ban penslur ya ki nong pet ba sngoba ban shimkhya ya ka ni ba Duma hi u kta ba u penlong ya ka cancer te ban penduna ya ka ni ka burden ni ya ka cancer ha ka ni ka jela ne ha ka jing im ka jongi hi dei ban sange no ya ka jing di Duma ka jongi dei ban don ka jing angnot bangin ri bangin ya ka met ka phat ka jongi bakin pen bhai ka met ka phat ka jongi da ka basange ya ka jing di Duma but ki buon ki studies ki ba la pen mi mentaha u snam arhajar apu aru ka pen i ba iwe na ka khandai long iwe na ka khandai ki bri ha kari India mo ngidon ka risk ban yo cancer perkhat hadu kata iwe na ka khandai te kaddu kata ka jing maham mo yangi baro ba ngide ban yale bat uni Duma sla ide bar yale bar cigarette ngimdei bar ailat ba cigarette un pen yap yangi ringin yale bangin sumar yala ka jong ka jing im khnang bangin don ha pereng kamet ka bokot bakia Kublish bun doktor nongrum te doktor lana ki kentien khaddu ki ba phikwa ban ai ki tu ki ba pet ya ni ka program ka jongi te nga ye ki ba pet ya ni ka program ba ya barok kho yiru nga shu kentu ki tang ka wei bakin ya snok tilang
bat ngi barok khoj bat ki mi ki pa bat ki kena skol bat ki pulit bat ka imlang salang bat ka snong bat ka thau ngi pan kakti kamon kakti kadiang naki bakin yarap lem bangin rat deng khong ya ka jingde yuduma ya ka jing penun kam yuduma bat ka ba kham kong san kalong bangin yada protect our children from tobacco use okay kita makin di yarap lang himakiru ban yada kai ya ke niki kena mo ki banong ki lawe matang manga mapingin la ngidon kaman ka jes nok tilang baru khoj ha Lishbon doktor dia parlok atu ngila poi shaka bakut jong kenik program ke jongi naka durashan kendra shlong ai kublei biang sa isen ya doktor lana nong bri bat ya doktor daklin nong rum ibalashim benta hakani ke program ke jongi nakermen bangin ya idon hakamet ke bakot bakhia hadu bagin dia kendu yang bat pi hakwe pat kapor sa chisen ngai kublei biang pi baro